ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kahanyo Trap National Youth Front Women's Wing. Hakakat pratarik ubana naiwing arazar arpuway kala dawa ya kalong kami na kasnong lom so reo kapadang hap hapo kahima Melim East Khasi Hills District bakaday ban panmap no mardor hapo shitayo halor ka jinken no apoy ay ki maram hanray lumkumta ka seng kam banse ban ujor syakaay akajing ya keren bat kilat patay kubor ka Presiden Jong Kaseng kong Betty Jerwa Kala ong bakani ka jingken tho abat ka jingkeren ka baklem nong rim jong kani ka long kami nakas nong lom so areu kala penmong hado kata-kata ye ki maram ki basyong basa hakatain sep ni jong kani ka jela Meghalaya. Nakaliang jongi kum kaseng long kami ngidap da ka jing sngo khia ngidap da ka jing sngo do jingkermen kum kilong kami namar kimi kum kani ka kong hatimai karbhi haka khasan tarik baka keren penjak buram ya ke west ya kinong maram baki day kita ki misteri kidai kita kinong syong hapo ka surok kidai ki poi ay sisni ba nakaliang jongi kun kaseng ikwa aru ba nakaliang jongka baka day ka long kumi baka day kaseng long kumi nga day kata ka biti jurwa nga kha yang alaka hapo jakrem mo kerwat ngadai ke Presiden joka HNYF Women's Wing ngabat joka state Brokaway bat ya kan ni ka long kami ka penjak buram na benta ka Snong West jongi bangidai kita ki nongway ki poi sisni bat ni kwaru mangi na kaseng bakidai ban pensai katum kikot kisla maka yangi ki Nong West kawan rana Bangladesh lanena Pakistan kadai ban pensai bat kadai ban panma promordor lada kampan map ngi nakaliang kilong kami ngin sim da kuwi karay ladangin poy saka ain ru ngi habanwat namarba kani galong ka briu ka ba penjak burom ya ki imlang salang ya ka briu nyok trap borok kaway namar telingi yang ngilong ka briu nyok trap borok koy laki day kilong kami kibedon sabhoy sawar sajantia samingi sangiru ide ki khasi ki bapura Ngim sundai kita ki briu ki bawan kumboong kani bangide ki poi ay kaktin kamut ayu ka di ban sultu makaru kajing poi ay pikan yang ngide ki ngide kita ki briu ki bawan na po Bangladesh laningi wan na po Pakistan ngide ki kasih paka nado meneng ngong yepi bangade ka biti jerwa ka bami na jakrem ngade ka chnong jakrem khatar snem ngamot lapo jakrem Nrai hadu mening apot kelet reaktin lajong namar barai ngaburam bau sopet hadu menta udon ha snong jakrem kade ka west kasihil te ka west kasihil jongi bun ngatharai bakan dapet ya kani ka media kan satip baki west kimdei ta kiseng nong kami hapo ka dong ka snong nrai kidei ki babat ya ka state bro ka way ban pek ya ka baha kamiat jongi kentai bro apo ka sitayau kadai ban panmap lem dokumta ngi nakaliang kaseng ngin haban ya chakmat katum kendon ka ay asa wes ma korwat kimi pa jonga kidang don chama korwat nga ngam la ban kren da kaktin selong gumo kaktin sora gumo nong shani ring ngadang la ban kren kaktin ma korwat te ka wei bandeng asau pang mien sim bat pang met ba hadu kat nies ngi ngampat jusya keren ben hano kat ni bangala he hadu kat ni kakmi la khala he yang kat ni ngampat sakren ben kum hakata kanong belim ladangi keren ben ni yakin nong belim satay basyong hu yor hu tha kin so kumno ladangin ongi kin belim dos belim that do kin so kumno kidi ban don ong kiting so rengi ngim jukren ben ya no bat ngim junyu po ya no mono bat kawei ngidi kim mau kurwat makna ngidi sawes makna ngidon minister be baro nadu kad konvensi baru kawai kemut ketika mau kurwat ningkong do wakabat minister kamau kurwat kam judo minister hadu kan meniki singiru kamau kurwat ke kadai bandon be we minister kamau kurwat larang ngidong kat sawes karom bad kabaduk makanaru ngidon ka lakajong ka jingkim ka jing ka dustur ka risti jongi ngidon pan ngidi im lakajong ndai bangin kento ya no ru
Lada ka beriu ka badai ban sutu ba ka long kemi ka bala he lasan bala pen he besan ya ka badon ka jing sneng jing krawe ka bala pen he besan da ka kemi de ban syukara no ka bakran makare ngide ban don ka takam bensim bas no shenrang ban jing im kum ka kemi ngide ban long kum ka takam long kemi ngide ban kan toy ya no ru balingin kan toy ki wei ha ba ki wei kan jugan toy ya pidi man sultan nat bang ngi im para kasi ngi mi nak dok kas nam para kasi ngi de belong lunti para kasi ndai bangin longkar kasi tang ka kentin rei ka kam pim patip ha e pada ka terson terai tak tin kasi pidi man sultu ka tak tin kasi ka mut kumno ngi de gi snam ka dok kasi ngi de ga snam ka dok dau dekhar ngi kam simjai nukpa ngi simjai nak kami tak ka dau ngi longkum ki kasi paka te pim dei ban chu kan thok lumar ya ka bom dei ban kan thok na mar ngi sno si la da ngi ki we kan thok ya ngi kan thok ya ki ngi sno don ka jing sno si ban ni pang men sim ban ni pang met hiru Ko ong ba kini ki misteri ki ba syutam na surot. Kini kidei kita kinong songwai hato kidei kinong songwai kim dei ki kasi. Kita ki misteri kim dei ki kasi. Kita ki ba song dukan sa kim dei ki kasi. Lada kasnutu bakidei kasi para kasi kimdei ban ingkong selamat kum kani kakom namar kani kadai kabriu kababat seng nong kami hapo kasnong katau lada tangai kasintur lo jong kamla bante lakam kumno kan trei kum kaseng nong kami kan penbai kumno kasnong katau tingi na kaliang kaseng ngidawa ya kata bakadai ban panmap hapo kasitayau lada kam panmap ngi na kaliang kaseng rengkat bat kawasi bro kawai kibangidon keleng saudong jong ka beriu nyau trap terlingin yang lada poi kat sebab poi ngin nom randen daleleru